khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Voice of the People Party ha ka sngi Balang ka la pynbna ba kan pynlong da ka jingleit shong kyllaiñ myngor ha khmat ka Secretariat ha Shillong ha ka sngi Thohdieng jong ka taïew, hadien ba ka sorkar u Conrad Sangma ka khlem pat ai jubab halor ka jingdawa jong ka seng ha kaban thungkam biang ïa ki officer ka Meghalaya Lokayukta kiba la shah weng kam. Ha u kyrwoh khubor u nongai ktien ka VPP u Dr. Batskhem Myrboh u la ong ba kane ka jingleit shong ha khmat Secretariat kan sdang naduh ka por 10 baje mynstep haduh 4:30 janmiet jong ka sngi Thohdieng. Bad lada ka sorkar ka dang ïai sngap mynthi bad kam pynurlong ïa ka jingdawa, kane ka jingleit shong ha khmat Secretariat kan long biang ha ka 22 tarik u Kyllalyngkot. U Dr. Batskhem u la ong ba ka jingshah weng kam jong kitei ki officer ka Lokayukta kam dei tang ka jingleh bymhok ïa ki shimet, hynrei ïa ka jylla hi baroh kawei. Namar kata u la ong ba ka dei ka kamram jong baroh ki nongshong shnong kiba don ïa ka jingmut kaba bha ba kin ïasnoh kti lang ha kata ka jingleit shong ha khmat ka Secretariat bad ban pynbor ïa ka sorkar. Ha kajuh ka por u la kyntu ruh ïa baroh ki ban wan ïashim bynta ba kin kiar ban leh ïa kino kino ki kam kiba long ka jingpynkheiñ aiñ bad kiba pynthut ïa ka shongsuk shongsaiñ. Lada don kiba pynkheiñ kin hap ban shim ïa ka jingkitkhlieh, la ong u Dr. Batskhem.